ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Ki jimpule mendakas ngi ki hikai yangi kumno ban pen kare yawunong ban pediang yawunong leit kurim haga jingim jongi. Leseng ilaban no kumno ban Iapoi ka kuit kumno ban Iapoi ka hok. Ngi yusngo naka gospel Shapang, Shipo, Tiligi Teisoti, Bapenkare, Banpediang, Yawu Nongleit Kurim. Henry San Mood ki Teisoti, Kilong ki Baduna Jimpenkare. Namar Kim Don Jinkuid Haki. Kila Ap Yawu Nongleit Kurim, Kila Trang Banyakundu Yawu Nongleit Kurim, Henry Kim Shimla Don ga Jimpenkare. Kim Shimla Don ka Jinglong kaba Kongsan ban Iapoi ka Poiman Gilaban. Hagani ke juk kaba menda ngiyo I yaki kun samla. Kim Ju Don ke Jimpen kare light no kindi at ngut ban Yopidiyang Yawu Nongleit Kurim. Kim Ju Don ke Jimpen kare ban poika poiman. Yaki bam don jimpen kare ban poika poiman kin sababe kin sasosi bat kumbangi yusngo nagashiti jongu Paulus bakuisha Thessalonica. Utrayu isi but utrayun bishar utrayun kentai yaki buryu baro ba Iapoi bam hok yaki ba Iapoi bam kui kiba Iapoi haka jingauria. Kanika longa pang kabang yusngo naka shiti jongo Paulus bakuisha Thessalonica. Badula karan shai kadar shapanga jinglong jombun ki buryu saudong jom. Nginum don kamban mudur yakabalajya ha Thessalonica nilaban pay saudong jongi bad niyo I la janlong hamal la kiingasem ki don kaneka jimbam kuid. Light no katto kanno tiliki ingase. Namar ladangi shim yaga status bad kumjuru yaga statistics jonka balang catholic rungilaban yoyi. Hamal ki parish kadnongut ki kon samla ki Iapoi ka hok ki Iapoi ka koi. Kano tiliki inga sem ke bela banong hoi ki konjongi ki Iapoi ka koi ki Iapoi ka hok haka jingim jongi. Ngi kot yala de ngilong Kristan. Henry kumba ong u Paulus bakoit shakashiti jongu bonsin ngile kum ki bryu bamdon blay. Habay yade bad ka Jimpoi ka poiman ngi im kumba don uble kumba omdon uble ha ka jingim jongi. Nagataka daw lajanlam unless kasngi ngi yusngo shapanga kubor bas ngosi jonge jingchot jongi ingase. Uppa yade jimmuchu bad kakami kam yade jimmuchu bad uppa bad ki kon gim don jing sukshu shaki ingase. Nangno kalami kum kaneka jinglong haki inga sem jongi namar ngilas tang ban Iapoi ka kalam hok ngilas tang ban Iapoi ka kalam koid bad kata ka pop kadang hiya raibi minda haki kon kasi ngilabanong namar nga ong ki kon kasi namar na padeng baro ki jait bendriu ha Northeast India ki kon kasi kilong kampun Kristan bad kambon Catholic. Henry kabay yade bad ka poiman ngi kiar dormenda ngi pin hiar dormenda kumba ongu Paulus bakoy. Ngimju ap Yawu Nongleit Kurim. Ne ngimju late wad Yawu Nongleit Kurim daga jingkoid. Yaki kon samla jongi kimju late wad yaki Nongleit Kurim jongi daga jingkoid. Bon sin
ki wad, ki ade, bad ki para samla, da ka jimbam koid. Hakata ka jimbam koid, ki persyam ban te ya ki ingasem, pimudur kumno. Kalaniam ban seiso. Hakano ka dor kala ban seiso. Tingat rai, ban ngas ngos, tikana, kane ka chingi kai minda kasngi, kalong naga binda ki kon kasi. Kumno ban Iapoi ka. Kumno ngide ban Iapoi ka. Ladang ngim kuziarba, yaka jingi kai ka baman nakaktin ubale, kaya ka ban sajia kumba ong Paulus bakoy, tangga jingjot suda, ublay snow horn, ya kum kita ki jinglong. Ublay snow horn, kum kata ka jingim, kabang imut ban te ha ka jingim jongi. Lada ublay horn, ladang ngim shimla pins ngobha ya ublay, kum no ken ka ingasem jongi kan seiso. Bon ki shi kurim, ki stang ya ka jingim, klam pins ngobha ningkong ya ublay. Klam pins ngobha ningkong ya ujisu. But ki up ban ya kendo ya Nongleit kurim, kum kine ki santili ki teisoti babij. Bon ki kon samla jongi kilong ki babij. Bon ki longo me longo pa jongi ro kilong ki babij. Namar kim ju sneng, kim ju betten lendi, ya ki kon jongi ban pediang ya Nongleit kurim hage jinggoy. Kim ju sneng, kim ju kraw yaki, ko kon penkrebha. Penkrebha. Paid bha, yojia pimdon umpinyang shu hake jingdiang jumpi. Lese pilong ki syarak bame. Piklet hato dandon ne em ya ke umpinyang banai bor shu iapi hake jingkoid. Kane kade kadao, ko himmen ko para, kay longing long sem jongi kajok. Kane kadong kalong kadao tenrai, baki kon samla jongi kim ju yaine ha ke jingkoi. Namar kim don umpinyang shu, kim don jingkoi shu, kim don jingi duble shu, kim don kamon ban pensaba ya uble kindia tru ha ke jingim jongi. Penban ke perkat ayu, kumno ken pensno ba markeliang. Kumno ken pensno ba markeliang. Wat ye ki kimi ki paru. Wat ye ke balahela zanru. Ki perkat kumno ken pensno ba yalade. Kumno kin pensno bha markel liang, kumno kin wad ya kaburam naga benda yalade, klam biniang, klam ka jingkoi, klam ka jinglong soti, klam ka jingmane uble, klam ka jingkwa ban pensno bha yau jisu ningkong yau uble ningkong, kum kane ki ingasem kanum long kabaseisot. Namar kum kane ki ingasem don shu ya ka jingkerku na uble. Bon ki kon samla jong kane ka juk kim nang ban Iapoi ka. Bon ki longo me longo pa kim nang shu ban sneng ye ki kon chapanga poi ka poi man bakoid. Poi ka poi man kaba yalam yangi shaka jingchop. Kim ju poi ka pen ban. Ki poi shaka jingchop pen ban. Ngimla ban nong ki poi ka. Ki poi sha pop. Ki poi sha pop. Kim ju poi ka. Ki poi sha ka pop na marba kim don jingkoid. Ko himmen ko para. Ladang ikwa ban pen kraw ya ki jait ben riu. Ladang ikwa ban pen kraw ya ka burom jango belai haki inga sem jangi. Ladang ikwa ban kendi burom ya ujisu haki inga sem jangi. Ngide ban don ya kane ka jingkwa hakamat du jongga jingem jongi. Ngikwa ban pen sngoba ya ujisu. Ngikwa ban pen sngoba ya uble. Ngikwa ban poika hok. Ngikwa ban poika koi. Ngikwa ban poika barujisu. Kane kade ban longa jingkang jingtrang jongi. Kane kade ban longa jingtrang jongi kon samla jonga ne kajuk. Lese ki kon samla jongi ki bun kam. Lese ki pelut bun por. Lese naga bindaka rompong jonga parte. Henry kim don jimpen kere kin diatru naga bindaka jingkui. Ya ki kimi ki paru. Lese ki kuslai bun sin. Kumno ban pen kraw. Ya ki inga sem.
da ka ba be ek rompong janga parte henre kim junang ban sneng yakikun shapanga jimpoi ka kuid shapanga jimpoi ka bahok kaba pinsngaba yautrai tongin sanga shipor ban kuslai halaka donu jangi nakabinta ki por baro bangim shimla trang ngim shimla te ngim shimla treshitam ngim shimla penkre yakikun jangi nakabinta ka jinkoi nginang aitiru yakikun samla jangi baro bakin ken kordor yakane ka jingi kai kaba kongsan kaba kordor nakabinta ka jingim lawe jangi bakin nom poika hakapop bakin nom poika ban pensngoba iwe pat henrekin pinsngoba ya uble ya ujisu ningkong ko jisu karko yangi penslay yangi ban wanra yakane ka jing start haka longi long sem jongi haka jimur jimparkat jongi kon samla jongi bakin num long ki kon ke ba penchot bakin num long ki kon ke bala shakin dai dame lano ru em enyaro ya utrai Jesu Christ